Kaseng Samla Puli Kakasi Student Union Southwest Kasil District Kalakren da Kabasha Shak Sarkar India ba ai ba kanya chwa lengba kasnam ni lengba kimanyap chungki namar ka KSU kanum ailat banti yo marpo khando uranium bat kani karai kalong hadien bakilayo I ba Sarkar India kampat sange ban persang banti uranium hapo mauthaba domesiat bat kiwe ki benta ka Southwest Kasil District katkum ka jubab ka jung Dr. Jitendra Singh Menteri ka Sarkar Padang Hayeng Dorbar Lok Sabha hakasi balang nakaliang sulong mil kurwa ka atiar ulayo banikren bot samla forward man nongrem president ka KSU Southwest Kasil District ulong bakilay I bak Sarkar klapen I bat aidak halokani ka benta hanrei kaseng kamaham bakadak kabadet kan penplu ikimensim juki samla ka jabenrio bat ya ka dong kathain bat lada kan mi ka jingam snam hapo ka district ka Sarkar ka de bansim iki jingkit kle nagleng jung ngi kum kasang hi ngidap ka jing sukandit lawan ong haden ba ngili I hakawin kilat patai khobor ka ba report habde barka statement lane ka jingkren ka ba nakaleng jong u Dr. Jitendra Singh ubode minister jong ka sukar kami ula batai lane ula kren hapo jong ka session jong ka Lok Sabha ha ka ba ulong ba kampadan ka o ka kani ka jingputi uranium long ba kanandi kawi ka mat ngila se la banong ba ka Sarkar kadon kata ka jingtmu hapo jong katu ka dong katha jungi nadu ka demesiat mothaba ki gumakat plang dilon tanai berkum ta tarter te kum ka sanghi dap la ka sukandit habde kani ka statement lane kani ka khobor ka bangi layo bat tang kata kalapan bitaru lese kalapan bitar tang lese tang ya kasang hari kibobon hi ginososnong kibobon gila pentip gila karan sengir kasang ki lapan pau ya kajing solongo berlapan pau kajing bitar kajungki habade bat kani ka habade kani ka subject lan habade kani ka uranium mining hapo jong kadong kathan chungi ti kum kasang hi nadu basdang ngila keransai ba habade ka isu uranium lai kanam don kawai kabanta ka bangi hap kamdon namdon gda kawai kalat bangi yakran rai ka norim gujungi hi kalong ba ngini persya baik pada bakani kamat ban ti umar po kando uranium ti habakum kani kapor nakalangi kasang kumbang lejukran nakapor ngi ay kapor kabasay sa Sarkar ba lada pidon ne kata kajing temu lakade Sarkar Indiana Sarkar Meghalaya ba lada pidon ne kata kajing temu banti umar po kando uranium ngi kumasang lalong ba pankre nambar ngini persya compare la kalong kono rukomru compare la ka jingale jingi kalong dak tin dak kamne lani kala ban poisa ka nu pudru hai nakalang jum kasanghi kan kumbang yang kanorem ban persa uranium ngin ya persa hi menta ban ngin ya long hi ta giding pengkyang banam island ba kani ka Sarkar India lan Sarkar Meghalaya kan ya chakmat habde bat kani ka banta madong banti uranium hapo jong katu ka dong katha ni brokoi kanure mujingi kalong bangi haban persya ba ya ka ba lada ka Sarkar ka persang ban le jubor habde ba kani ka banta te ngan shu thu ani ba hakajing sha kani ka subject uranium kamdi ka subject ka ba le se kum ka sang le othya lan ngila klan nagapor sakapor ngila jukran saka Sarkar Meghalaya ngajukran siya ki chief minister abang idan meeting tang kata ngilakran ru hapo jong ka district council te habade hajing siya habade bagani topik kani ka mat uranium kidon artli ki bangi ngilakran nadu usnam arar khanyo khat pra kanta tarter ya ka bangi ngilajuban kapor sakapor la kalong Sarkar Jala la kalong ke district council ru kumju kabanengkong hajing siya ka bangi ngilakran Sarkar tu por kalong ba ka Sarkar ka de ban ra ya kani ka topik ya kani ka isu uranium sapo jong ka assembly ka floor assembly lane apo jong ka state legislative assembly ban shim ya karai ba enclave no ya kani ka isu uranium kata ka de ka ban ta ka ban kong go bangi ngila kran ka Sarkar bat kumjuru chief minister ka ban ta ka ba ar pat bangi ngila kran ka Sarkar ka long ba kamta ka ba ar ka bangi ngila kran chief minister ka long ba nomor kumba pitip hi habide be ka issue uranium habide be kani ka uranium mining issue
Nagaleng jongka Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Kala dep ai kata environmental clearance no du banai di no pra banai December jung snam arjarnyo. Te haka jing kendu jungi haka jing kran jungi ya district council ba state government nadu usnam arjarnyo ngilaong ba ka sarkar kadai banra ya kani kamat sapo ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change ban ong ba de ban cancel no ya kata ka environmental clearance ya ka ba kani ka ministry kala issues nam arjarnyo namar ba hawaj ka jing sha kalong ba lada ka sarkar jungi lada ka district council ka don kamon kala ban le ya ka bukum kata ka nuksa ka banga ko ban ai ne por kalong ba lada ngin pej haus nam arjar pau kadon kata ka exploratory ka jingtmu jong ka usil ban le kata ka exploratory mining drilling hangtei ha Balpakram National Park te hang tu por golong bah por Bonandon konrat sangma purno sangma te kai ga ba golong bu purno sangma bat ki nomi khmat na po Gro Hills kentup kisang balang ki la persha jor ban le tang ya ka drilling activities lane ka padai ka open cast mining ko maja mathoba te ka jing persha golong ka jung ki golong ba nakaleng jo ministry ka haban sngap da ka ba ong ba ki sngap namar ba ki haban neda ki marat klau ki badan habal Pakram National Park te hajing shisha abde kani ru ngila kran ni korat sangma ngila kran ni mukul sangma itu por ngila kran district council ru te ngilong ba nakaleng sarkar lada kam khen ya kita ki pa ba sarwa sil shek kum ki breuru re at least kade ban khen kum ba khen ki marat po bal Pakram National Park ya ka ba ka ha ka ba kan shim ya ka sanjam ban pressure lane bandawa nak po jongga Ministry of Environment, Forest and Climate Change ban weng no eta environmental clearance ya kabal ayos na marjarnyaw te re hadum ta kana sap man te ngai sui tang kani kawai namar ba kumba long menta kalong ba kumba long mene ki babun ki breu ki la ya kandu yang ki babun ki breu ki kandu ki khot yang kasang ki ong ka ai ga banta ka bangi de man le de man ta bat ki don ru ki ba ong ba imat lada kalong kumni belada ka sarkar kan le da kabor le se kan sapoi ka por ba kan poi ka jingi umsnam lene kan poi ka por ha ka ba samla ha kurlat kin le no skiwe giwe banta bat le se kan long ga jing songseir kan long ga jing le se kan bu ki jing ka state di borgawai te ngi kwa ban kan tui ka sarkar ngi kwa ban kran shai ka sarkar megalaya ba mata kala dei ka por ka ba biang ba ya ka sarkar bakan ra kita ki artli ki mat ki bana kalang jungi ngi la kran shai na du snam ada khatnyau khanang ba kinu ki jing umslam kinomi la shalis ngi namar lada ka yas ngabjar kolong ba le se kan poi ka por ba namla su ban tem ka ta ding ka baklang la ban ong ka bala pen ing khong kala pen ing ya ki babun ki samla ki babun ki nong khatam to dong kathai namar kumangila tibhi kolong ba ladang ya kran kolong ba menu ki babun ki breu ki tip ba ong batang jaka tang ba thoba da mesiat harai kumbalong menta ka ai jing kran jong minister kolong lapan I ba ki don ki bentam ta kum hatanai plang dilon gumakhat ka don sedu saran kor tanai ka don sejan sama korwat ka batang kumbanyo fra kilometer makorwat te kani ka pen I ba bat ka ai bu kran kolong ba ya kata ka ma thoba en penlong gum kata ka center ngila ban ong ngila center ha ka ba ya ki drilling activity ngila ban conduct sedu gini senong tanai kumakat prandilon berta terter bat ngadi ngaso ban ong ba kani kan bu jing pa ba jong ka dong ka thain kan bu jing kan don ka displacement jong ki bro sang tu bat ki babun ki jing ta ba pher namar ngi kum ka sang ni su tu ipi bana ka por ngile chi tu jaka ngile chi ria prandilon ngile I hadu kanu ki kena ki bana namar bane compare le se berkiwe ki we jaka jong district ba pher le se penlap khambun ki baduna ki dei than prangdilon than umdolun ki than warsondo ter bat habangi persang ban kali ne ki trasnong ye persang ban kran ki ong ba kani kami haden kasnem seja khandai spa khandai pol le se haba kila sedang ya katu ka exploratory mining ha ba kham haden la persha nak leng ka seng ba hoping te lada tangka drilling tang lada katu ki jingja haus nam sejar khandai spa khandai pau kala penjar jenjar pa ba du katu kolong ba kum kasang hi ngila sai lupa ba ong banginom karanden habde bakani banginom ailat hiru ba ka sarkar
kan ya cakmat hawade berkene banta bat kum kasang hoj ngim kwa ban kedau kti no ngim kwa ban jar katang no rengi bana bala se kidon gibreu ki ba le sing la ban ong ki balong kum ki ejen jongga Sarkar India jongka AMD ke UCIL ki bawan se kisnong ban keren hawade be ki development ban keren ki wei banta ki ban lam sak habide be ki pre-uranium mining activities te kum kasang ngana por ngi ko am kran sai kita ki breuru ba kala dei ka por ki ba kin perkhat thamai kala dei ka por ki ba kin kala bamut haswa ba kum ka jaj breu ka namla ban pedang su ya kata ka jing kala bamut ka jungki te kentui ki ba kin sange no ik bakum kita bar ha ka ju ka por ngi kentui pai ba bangin yasno tilang namar balada kan mi kanu nani sekmat ko mangli ina ka statement na po jung minister jung ka Sarkar India ngili bang batnis ngau hiru ba kani mat ka pen iya ka intention lani kata ka jing thumu jong ka Sarkar India ya ka ai ba kan le habre ki isu uranium hajing sha kolong ba ngi lakran habre ba man khliap ki isu uranium ngi lakran nadu asnam ar khanyo por jung mukul sama ngakan mau ti por gi don gi pre uranium mining activities ha ka ban aklang jo government ka kran lani ka khot ik sang balang te nakalang jungi ngi lakran sai ngarung lakran sai tu ko por bah jaka ba government kar perkhat ya kita ki pre uranium mining activities kalong ba khnang bon ra ya ka confidence lane kata ka jing sanya jing pai ba kala dei ban shim sha ka resolution ban ban khliap no ya ka issue jong uranium te khamadin kata ru don ka jing kran ngila pha su chief minister ban ong ba de ban khliap no kani ki issue ngila pen inu saru balada ukpa jung korat sama upornor sama usnam arjas phau uyalami pe ba garo ban ong banam sha ban le tang ki drilling activity bal program national park nam ta ban yada kimran te balai maki kimla ban le ai ban yada pe ba jong ka southwest silrek te am tang kata ya kani kamat ngila karan ru nadu isnam arja khanyo hopo district council ni kan mau por ba pensngan te ngila karan bong ba ka council rekat ba government kadai ban thawi kilat ba kumnu ban ra e kata kamat environmental clearance siapo ka ministry ban ong ba dai ban weng no e ka bal ais namar jarnyo te andre ka basusi kolong ba hadu menta kampat ngimpadu I ba kandon no ka positive response nane kandon no ka jing simkhia nagaleng sarkar abde ba kata ka benta kadai hi ka jing sha namar ba lada piakran menta kalong piakran ka sarkar kalong ba ka ai ka ba kale kalong ba kan le ba ya ka ai ka ba ka Sarkar India ka ngila ban ong kaptha lane ka paniat te ha ka jing sha le larangi pej menta larangi kadat no na isu uranium kadat no ngi yakran ko isu kala di ban perkhat abde bi sustainable development kai kata ka sustainable development lane kata ka development ka ban penim ka ban penne ya ka jaj baru ka jalai berkawai kai perkhat e kitu ki isu abde bi LP ka puli puthi ka thungkam thungjam ban ong ba kande ka thungkam thungjam ka ba khoi ka ba suba harang I habde bi kitu kamle ai habde bi isu uranium ru kamle ai ngila karan abun sen ngila pha hagi lengba kilat patai ku boru ban kan mau labun sen kila don ki khap haga ki haswa ki session ngila pen mi press release ban ra kini ki early gimat harang ai walong ba ai ka ba ngilap kolong ba kani ki sarkar kam sem la sim khia habde berta benta te ngi kwa ban ong haga por ba habang ilu I ba kalong tu kaladan kahin lane kaladan kata kajing aidak na kalang Sarkar India habde bi uranium tingin so ba kala biang kapor ya ka state government ba menta ba kade ban kransai Sarkar India kam dei ban sngap ban ong ba ngi na po jong ka state government ngin haban sa pania hapo jong ka Sarkar India handrai kade banra apa dia kajing sngau jong ki pai ba jong ka dong kathan kade banra I kata kajing UI jong ki pai ba jong ka dong kathan ha kajing sya ka ka sarkar jala kade bandon ni kata ka precautionary principle kata ban ong ba kade bandon ni kata ka nongrem ban ong ba kade ban yadai ki breu lajong haswa ba kin ja kinu jing ja te nagalang jungi kalong ba kumbalong menta kalong ba ka sarkar kala de kapor bahkan kran sa ka central government kan ra sport ministry ban ong ba ko mangli I nadu snam arjanyo terter bang li I ba kadon gajing parsa jing pai ba ni kan mau snam arjanyo hagitu snam ba don public hearing ru li I ba ki babun ki ba parsa harai ka Sarkar India
uka sorkar margalea kam syam las ngap ya kata kasur pa ba rekala sya ban ban ong ba kam ni ministry kan environmental clearance ya ke MD ban le kata ka open cast mining hang te ha po mathoba te kani ke pen i ba ka sorkar jungi ka sulong yang kongo ka sulong si sam khut kam syam la perkhat hiru namta ka yap ka im kham tam gi pa ba jong kata ka thành southwest sil segi por khoi ka jingkan tho ka jungi de betum ta kalong ka basai ku maglo ang mene ba habde ba ka isuronium nginam kwa abane kran hare ka ai bang lakran ru basdang kalong ba ngilong em ti kamdan da kawai kalat pat ban ong ba ngindang yakran da kumoi pat ya ta ka norin ka bangi ngiyang habde bi isuronium te ladaka sorkar kamud ban thom la ka bor klempep ngin kum kasang namar bangi la shim ya karai bas kam kadega norim ko bas kam ngi habena tan khu compare la kan poy ka jing ya umslam compare la kan poy ka no bentaru bat kumbal ong mani umdei tan kasang ki babun ki paba jang ko dong kathany mari i tu khubor kila pentep dang step mariyo ya i tu khubor ba kila kran ka i ba phi ngau bude kani namar ba kila apni i kita ka bitar te khan pe piru balar sarkar kanut ban thom persha ya kata ka jisko pa ba kan mi hi ka jing umsnam hapo jong ko kadang kathany hi namari pa ba hi kimdon da koi pat ka lat ngla man ong lanai kimdon da ki wei pat ki jing yakran ban ong ba ngin ya compromise no abde kata ka jing persha ka jong ki hare kin ya persha ba bala da ki thom da ka bor galong ba klampe phiru kin mi kita ka jing umsnam kin mi ki shibun ki ban kata ka jalah ber ko wei te ngaso ban ong ba ka sarkar ka de ban perkhat na du mata ba haswa ba kan poi kata kapor ba kinamla su ban la ai ka banta ka ba ngi kwa ban kran sarkar ngim kwa ngim don ki ba kran kalan hare ngi kran ka basai kum ong mane ka ban kong golong ba ka sarkar ka de ban le golong ba ka de ban ra sapo ka state legislative assembly ya kar solution ban ong ban khaliap no ya kan ki issue uranium bat leng ba kata kan raru kan paru sia ka central government habde bita ka rai lani kata kor solution ka ba ka state legislative assembly kan sim kata ka de ban kong ka ba ar pat kalong ba kumalakran meni environmental clearance ka sarkar ka dai ban ra sapo ka ministry of environment forest and climate change ban ong ban withdraw no lani ban weng no ya ta ka environmental clearance ba ai lani kata jingbit ka ba ai syaka AMD berdusel ban lai kata ka open cast mining lane ban klong mau marpo kando uranium hang tai hapo mathoba bade mesiat ya ka ba nakalang industry kala ai na du banai na opera sambar janyo